Ïa ka election. Hooid ta. Constituency jong phi. Long jong ka shane sha Jowai shane kong. Oh, sha Jowai mo? Hooid. Hooid, hooid, Jowai. Hangno ha Jowai, ha Raliang ne ha aïu phi hap mo? Ha Raliang. Oh, Raliang constituency dei. Hooid. Raliang constituency. Hooid. Te nga ruh ngan kren Pnar, ngan kren da ka Pnar long ma? Ha, long, long, balei ym long. Te ong phi ha Raliang nonghap ko? Ha, constituency. Ha, oh, ha, oh. Raliang. Te ha MDC no hap phi, Shangpung mo, ha Nongjngi mo? Ha Shangpung kong. Oh, ha Shangpung. Ha. Te tu da man rural area ka nong, kham nong mo? Te rural le u ïa hi ong, man sub urban le hi ong. Oh, mynta ha, ko block te hap phi nong, te ha ka rural area mo? Ha. Te district nong phi de ka West Jaintia Hills nong? Ha. Ada tip ïa phi nong? MLA, oh, ha, por MLA ha Raliang ong phi hap phi dei. Oh, te ka block ïa phi nong hap ka left skin mo, ka left skin mo? Oh, phi dei man Pnar phi da tip phi nong kong. Shai no nga hap ko. Kumno ong phi? Oh, phi dei man Pnar te da tip phi nong shai no hap ko. Oh, ba tip, nga shu tip ban kren Pnar mo. Oh. Nga dei Khasi mo. Ha. Nga shu nang ban kren Pnar. Te phi ong ha left skin mo, ka left skin mo? Oh, left skin, left skin. Left skin, oh, oh. Te ba, ki shnong jong phi ba nang no? Na Shangpung. Shangpung. Shangpung aïu mo? Shangpung, Shangpung, Shangpung ka shnong. Shangpung Mutchut, Klangpun Mission. Thai, chai te, chai te dang, tip phi block, tip phi re. Oho, mo dur ïu, bai kam tu tu em mo, ha Mutchon mo, Khlieh Mutchut mo. Mo dei ki bia de, Poh Chnong mo. Oh, Poh Chnong, sha kong. Oh, Poh Chnong, oh, oh. Te mar ka nu snem phi katne? Man, chai te, chai te le da kali ma kong. 38. 38. Oh. Oh, oh. Te ma hini 2018 MLA da dep ki bor ïa ka party thap vote phi? Kumno ong phi? Ai ïa ka party thap vote phi ni MLA da dep 2018. Ade kai kate te ïa hap pong kylli phi kong. Mai ïa ka lok le, mai ïa ka lok le nga li khana ïa kawei te. Ïa phi pathan de. Tang tip mit, tip mit. Tang tip mit, tip mit ïa phi kam ne te u khana ïa phi chai thap vote a. Mai ka lok ym jok khana te phi. Oh, oh, te dang ïa phi khana. Man ong phi survey le phi. Oh,